Lentika banga juya Ngadon jingker men syakma Teng jingker men ngadu Jingpai donut ngayakin do Habangam don jingker men show Di jing post new ngalado Ngakin mau ya iwe ite Klep kudlan ya ngamarwe Haba iya mini Najing yo tiang gindi Iba syambang buri Udah, sanya ketian, bawang meye, lamitan ramo bay. Ngam nan ya thu khana ya phi shapang ka jing su sen tiu mangi ki gen z WhatsApp Instagram kum juru EFB ka dei ka jing stang jong ka jing yet ka jong hey hello how are you oh hello what do you do hey kong kum no phi long sha no phi sa But hang no pishong That day lay mo ha iba nang Iba tiang niya Banya teks ka jing so bang Ya kamien Ngim la so thu Day ling lay tiang Ngila kuasa ka kendo Hey baby call me Nga ong ap se ba Mga dang kling tiar yo nga siya tim ha may Kane juk mobile Teng teng nga so kum ubi Marwe bangas mat ba I love you iba Don muki ba kham he kamar ken Ha inbox jong ki la dab da ki message Don pat ki ba priki ba kerdo Text kat ba text ru don ki ba sim show Don ruki balong